Kublai ya pi ki pat ba ba e jonga ki baju snow tenat ban sngap ya ki jingkeren ki jonga bat kham tam ngai scam ba pi don hap deng met ka bakot ka bakia ka bashat ka baklan bat kublai shibon ya ka jingkershan jong pi yanga na ka por shi ka por ka ba pi ai men sim yanga khnang bangan nang la shu shu mo ban tre kham ba lani la danga bakla ro pila yo comment pila pen ilem te ngala ban kham pen jana shu le se ya ki jingkeren jonga nang ni shakman te pa ba ba yan shu ongi pitang kan ni halor ka jing yam len yar jung kilong kami ki bade chor haki footpath ba pher ngan shu ong e phi kum ni ndei tang email jono ndei I men jono ndei para jono ndei pa jono ni dei lang ipa ya baro ngan ong e phi tang kan ni pa ba e ngai I ya ka jing comment ha ka ba ki ba bo ni ki ong balai iwit entang iwit ki wit banya ngan ta ngi iwit banya be hatu lada bebe hatu piju ini pat ba upulit unra badeng unyale persya unyokun ban be ya kidikhar ki bade shana bi an ki ba klem kot klem sla piju I lada be dekharem letang ki seng balang nganoi pi ande lada be yo khasi yang bat pulit yang bat sot bat tak nap yong bat tak nap le kata kada gejing shisha bat ngam ong pada bangapan kesan ngan ong ti pi tangkan ni pet babe borom ya ki komen jong pi ya ki long kemi ya ki long pang ki bayam len yar pila ban ai jing kenya kan ni kurukum namar ba ki long kemi ki bala he karta kasngi kapor mentawat tang ki samna ru kakam kajam kamdan dan jam te menta pada kilong kemi ki bala he ki bala san ki bala syong ki bala bala hang tu de ki pras nem de ki khandai nem de ki ship house nem shei kin like ki bapli shei kin like tangga kten jong phi ka ba phin burom bat phin comment don burom kan dei ke jing ai men sem yaki ndera ba phin ong ba phin shu comment bet kat ba mon tang bam dei email ipa jong phi kata ka dei ke jing shisha bat ba makren namar ba ka jingfel hi baro kamwan la upai ba bat ka jingfel hi baro ka debit na ki bahalor lada ki snotho ba kata kaca ka de badon kami yaki balai kim ai ka jing perking na do basdam shei ki elet na do basdam ke por kisni bakin shei ki elet na do basdam ki por kisni bakin nomi ban kham pan de menta ndakila ayat ki por kisni la dir sakapor kiwan penki kiwan tendang ju ba kendang yo barat yo ukso baju hi sisin mala tendang yo khasi kemut klem dan jingmap la da tendang yo u dekharem tendang mata la syai la de biang dak moy njudan jinglos kata ka de kecing sisa balai ngim la ban krisyan para khasi ban mi le shamadan kalong ka be la da mi ki briu dal da mi ki weiru ban yakun ru ngira kheben te ban mi lele dal di de kalong ka ba hadu kata ka de jing shisha ladang ngim syam hi ngim lama syam hi ban man halaka jong ka ying ka sem ngim dan ka jing smotho ka batang khandir ro kan mentoy ayu yang ki pat ba baro khonya noi pi ladang ngin ya kita ka lenti ka ba kelut lada dan pada ka wei ka long ying ka bayap sya thangan ha ka ni ka jela me khala ya ka jingja borom ni ka jingja borom ya ka jela baro ka wei mangi hang ne ngilalong MLA hi ngilalong minister hi mdan bapet yo baduk yo berit batoy lem da don hi da ki wai pat ki channel ki ban le jarap lem ki baduk ki batoy ki batang ka ja ban bam shikenting kimdan hatu PGI ba kita ki minister kita ki MLA ki petlem mjuda ngilaya long hi ngilaya yat hi kata ka jing yat pada kabor ngimdan kita ki badon pada kabor kim pentrekam te ladangi cenjar mangi prapat ba ngin rkhe mangi hiu pat ba ngasu ai jing mod dia pi ka ikelenti ke bakelot ke bangin yat ladang yat ha ka bakhim ro ha bang yat ka jing suk ka mensim kata hi ka dei ka jing yat lenti ka babe kini kikmi kikma jungi ki bade jing de hang to ki balakut ki bala sien larang ba la no kata syai kin let ki bapli syai kin let bat kam lo bat jam syai kin let bela namar ki let syong hang tur ki las ngobot ba ka de ka kam la de ka jongki kiyo shipia shitaka hato mano baju ya I kilong keme ki jongi ki batrai shitam ki bamju air tangga pada jur ki kit hi bai dalade
ban mento ya kata ka jing de jong ina mangi yo si pia si tenka hatu gicu perkhat kom ta ngamla sya ka khmat habang ayo I ya ka jing yam ya ka jing lan yar jong kilong kami padeng idon hai bor ibarit ndala thom bor bahe badle beni yo barita ka be dan namar kata kada ki keren ru kila keren hado katai kat kum ka jing pet bat kum ka jing yo I ka jonga dengan oh ya pi pat ba kan mentu ayu ya pi ba piniyat kata kalenti ke bahe ka bakalun lada kadon kalong ying na kajala mi khalaya ka banyap ha ka jing chat ngana ka jing kordit ma kan no mentoy in persyang ban burom iwe ya iwe pat padeng idon betang ka jing ya kawang lada ki breu ki keren ngimbang se lam keren pada habangi keren pada kumbat pensyai ki breu pada ki simar khongpong tetang kum tang ko aban ong ye phiki pat ba be halor jong kata ka jing yo I jonga ya ka jing sya sitom jong kilong kumi ha kan ga jela be jongi kumbangi sya sitom kordit na yeng nasem kemud endangi mi ban letre ban lek ta ru kam dei ka besuk ini ni hab ban bela sitom bat lalor nang taru ni hab ban sya pendik ha ki ru kom ki ba per te benrap ha ka ka por ngaskwa ban keren lani ban ai jingmut ya iwei na ilong kami ita ide ikong shanti polo da ka banga burom ye I ba in sngo ba ban shimlem ya kan ka jing sngo tho ngila ban kedaw ya ka kerdan jong uno ubriu utai udai doktor utai udai utau dai ta ba kan mau uba bed ro udan la ka jong ka kerdan ngidon la ka jong ka kerdan hayeng hasem ka kenthai ka bapo ro kadan la ka jong ka kerdan wan mudur ba ka kenthai kandai ka bapo ka kadan kadon la ka jong ka kerdan haba ma phi klan sngo tho ya la ka jong ka kerdan la de katale ka kerdan sipai kan ya pher ayu de haba manga ka badai ka long kemi ka ba kha si phomut ki khon ngam nang tang ban keren ngam nang tang man pen I nga keren pen banda ka bom yes ngo tanat lang baro ka ka takalenti phiru phiklam penher kadan raya no phik penher kadan nengkong ya la de kum ka kenthai bat kum ka long kemi ngasu ong ya phitang katta phimet sngi bet ban keren shirta nado kitu ki por kita kinong komen ha ka jing pendan kam ya ka mobile screen wat ubom padon ya kedur epic ru upendan kam u komen halor ka jingle ka jong phi mdei ba u komen ye phi na ka jing sngo party ke jong bat ka ban nengkong ru pi hap ban lada uta unong komen ye phi arsin ngan karena keju tentin pi hap ban le ya keren bat u mdei ban phin keno ba phin keno ya kata ka party hi baro ka wai kata ka de ka jing shisha ladawan ngaru shibon ma kibawan komen sniu ha ka Facebook page joka mentang am ju pendon kam shu kibawan komen kibawan keren like hujai pada ngam ju pen sengap yaki ladangan pen sengap yaki hatungan keno no ya ka UDP jong pi ngan keno no ya ka kongres ngan keno no ya ka BJP ngan keno no ya ka HSPDP ngam keno ngan keno ya kitu hi no komen hatu ikong shanti polong ide nang bot jong ka tenum bos ladawan komen uta ubriu jong ki yang ngan keno ya I isno tenan tarai im so tenan kata ka de ki shisha haba philap mit ka khamat ban pe ki komen keno ya ki wat ju keno ya ka party hi bara ka wai phim dan hok man taba et yano ru ala phim patla ban sngo tho ya kata la patla ban sngo tho ya kata ya chakmat ha ka jing tre shitom jong pi halor ka YouTube channel ka jong pi ya ta ki wai ki lanti la phim dan ka jing sngo tho ya ta ki wai ki lanti kata ka de jing shisha mo ka banga keren ka jing shisha kata but ngano yipi ki breu ki bakhan opik na do ki party ayu ru ki la re lu da ka shatri jong upra phila manong bahla surok bat phimdei ban keno tang yangi baro hi ki breu ki badr ki bas ngo tho ki badan ka jing kit khle ki badan ka jing so tho ban tei la ka jong kalawai ki khon ki kti ki hap ban mi shamadan bandawa ya ka hok haba ki sngo tho ba ki dang duna mdei tang pra ba mi baro
wat chad khar pimi kimi ne pimala ne mder tang ta upra ubah hala surat ndala por halai lay ubah shus ngap ben borok san snem ushus ngap ben ushu bambet bat nda ulami ban yala election uhala ya ka ngantip ka jingdawa mjudan hun bet la dara syak le ben ro hun la da syak le pap ro hun paden dala di por hala kro kcor benbet kata kada ke jing shisha ngan ong yi pikong kan rat ka jing komen jing gibro yo pi ka de halor kan nongrim jong ka jingle ka jong pi hi wat pen kip pap ikiwe la da pimpat sotho ya ka ka ba phile ya ka jingle bet la de hapo social media kamut sotho ma pi ya kata ka jing komen jong ki ka de be halor ka jingle ki jong pi ngan ong yi pi wat manga ru em manga nga persyang mele ka baba nga keren nga pensai sikipat ba ngampoi perkhat bagi pat ba yang ngking pen keju kardan yang ngapa dukso tekan ya per ayu ken kong ya pi bat yang ngilong kumju padangin let thau ya kita ki pat ba ya nongin thau ya nongin e ngi su khen ya hamakiru habakiwan komen ki de bit kinong persyang jong ni kata kong ka de jing sisang anong hong ipi pimpat pat ya ki komen jong ka jingkran jong ki babon ki khot yang nglai pujet tang bangam sngoi e namar maki ki de kinong persyang jong lada kim janga kim komen yang tangkup turu namar baki sengot tenat ban pej ke video jonga ki pej bet bat ki komen bet kita ka de jisya ya nungan ka dokti mentah ya nungan lit mai nganong pi wat komen ya nu ma pi kong ubade try channel pi don hok ban maya kata bale bi pi pha maya ki we pat bakkan mau kong ba ka jinglong kan thai jong pm ka de ka kordor ba ka jinglong long keme jong pm kong ka de ka we na ka kardan ka ba he ba ka ba phikit hakan long renjeng ka jong pi wat nom penher kardan ya lade da ka ba pin keren bet utu thlit jong pi kata ka de ka jing shisha batang kata ngan khublei ya pi khublei ya baro sang sup